Kidong ilam ke hnyau terap Youth Council Riboy District hapok ke ilam u General Secretary uba Tony Shela kilalat mar ban ujor syakibor badai kemi yak Civil Hospital Nongpo hadin baladon ke jingken no bakaladon ke jingkren to omet jongkawai ke doktor persya ya wei urangba brio ubalai banwat jing sumar. Kinong ilam ke HYC kila kenno bau teu urangba ubalai wat jing sumar ula syakren to omet hakawai ke doktor hakamit jongka laipau tarik uluber arja arpulai bat kaseng klem penslam Maria yo jingtip kalalat ya kendu ya arngut ki officer jong kate ketenat. Habai day bekete jing jana kaliang kete doktor kabala keren nik dagi kitian ki balong klamakor hakmat ki nongpang kalapan map hakmat jong teu nongpang ubalet lang bat ki dekhot kaseng bat kumju hakmat ki dekhot jong kaseng HYC to hakane kasngi na kaliang jong ka HYC Riboy District hadin ba ngilayo ya ka wei ka jing ujor na ki nongsong snong jong ka Riboy ma kabala jia hakalai pau terik kata hakapor menmit hadin ba uladon hapdeng ka jing sitom ka ba jur ba te hadin ba ulayo ban wan hakane ka hospital civil hospital nongpo hangne ha po hanongpo te hadin ba ngilayo ka complain na une u patient la ne u nongpang ba kadon ka jing ya her jingmut la ne kadon ka jing ya ka jing sha kern to met ha ki nong sumar ki badai ki ba employ la ne ki de ki ba tre ha po kane ka civil hospital te na kaliang kum kaseng hadin ba ngilayo ya ka jing ujor ngila wan ban wat banyak ya kane ka jingjah kapala jia ka tega si rengkat bat u basitom ha ka tega met ngilayo banwan ya kenduk mata kasngi ngila ya kenduk ya UDMHO ngila kenduk ru ya i madam MCS bapet ya kane ka ya ki staff hangne apa civil hospital nongpo te hadin ka jingjah keren ngila poi ka jingjah smutu jingmut kadai na ka dau he ka jing pressure ka jing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban keren to met ya kinong pang hak tiga met ya urang ba breu ubadai ru unong yalam bisnong ubadai ru urang ba ubale se ubala buram da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanre klempoi perkhat onda ula poi hakane ka jaka usak keren to met lane usak keren kum badai ya ki khlung ki khna lane mai hak ta kum badai ya ki khlung khna moh ngala penong kumta jadi bangilayo ban ya keren hi te ngila poi jinga suthu jumut bat ini i doktor ila apologize yang i kum kaseng bat kum juru ya ita i patient i ba don bewan rangkat lang bat ngi pat hadin bagila skap thu bah na ka jing keren jong i madam MCS jong ka civil hospital nongpo kadau hi kadai na ka jingkhia jong ka kam namar arpusau kanta i don tang ini i wei i doktor i batre hakate ka department te kum kaseng hoj ngi ai khuble yaki nurse yaki staff baro ki ba ai ka ta jing shakri ka ba paka lane kila tresitom ban ai ya ka jing sumar ka bapaka ya ki pai ba nongsong snong ki bawan ban pha sumar ha kane ka civil hospital nongpo te kum ka seng kwa hi khantiat ba ngin kontu ya ki staff jong kane ka civil hospital hoi la bun sen ngila jiyo ya ki complain ka ba ki pai ba ki thu angi ba ki don ka to kane ki staff ki ba kim ju nang ban kren lane kim ju nang ban respect ya ki patient dari halor kata kan ngi kentu ya kini ki staff jong kane ka civil hospital nongpo ba kide ban buram ya kinong pang amar kane ka hospital jong ka sarkar ka ba baro upai ba ikmi lenti ba kinyo e sumar ka paka na kane ka hospital namar kumbang jiyo sngau sheneng sharum ka ba ki ong ba kham that ban pha sumar hapo civil hospital nongpo namar ba ka behavior jong ki kam dalong ba bon ki ba bon ki 100 day ka jing ban se tegim kwa ban yo sngau nang ne khmat kum kita ki complain kum kaseng kum bangi layo hakini kisngi ke baladap ba shwa bangin penkut ngiso ban kentu ya ka sarkar bat ngin sa lejru ban ai ya ka jing tho sya ka sarkar ha ka bidai bat ka jing don kam jong ki doktor ba enam ngin employ biang la ngin hap tap yang ki doktor hakane ka civil hospital mar kum balong mata ki doktor ki ba sumar ki nokpang ki duna shibun batang marwe ba insyakri arpsa konta kadai sisa ka jingkhia tinga ai khuble yakini ki doktor ngai khuble itu doktor bel ai ka pensya yangi menta kasngi bat ngi scam ba pedang ai ba pedang la sisu ban ai ka jiksa kri jungpi ha ka bidai bat upai ba ang ne khmat ban agal yang kaseng he insya sempat ya dakiwe par isin jam kata kalong bangin sa ai ka jing tho sa sarkar ba kin wanra lane kin bu kin wanra ai ki doktor khambun ha ka ne ka hospital khanang ba kan long ka jing matoy yau pai ba nong sesong hi borok ko